Kadai kasngi kabakamen na kabenta ki khana Sweet God's Children Home kaha kapenthorba ha kaba ka BJP Mahila Morcha kala yalam ha ka jingelam khmat da ka president ka seng ikong Suzuki parian kila penlong ya ka jingra khe Lehkmen Khristmas ha ka te ka jaka ban yasam ya ka khubor jingkmen bat ka jing it ya ka BJP Mahila Morcha la sanran da u menteri ka sarkar jala uba AL heng unong aiktien ka BJP uba M Kharkrang u State Youth Secretary uba Mit Taryang i Pastor Crosslin Marbanyang bat kiwe ki riu pakhman kane ka jingra khe Christmas kalawan ra ya ka jingkmen chakitu ki we dan lang ha ka te ka program khamtam e ya ki khna ren ka jingkmen ka yai beteng hadien ba iba AL hek ila ai sngu bha ya ki blanket bat kiwe pat ki jing ai sngu bha ban pendap shu ya ki da ka jingkmen ka kan hon shat kata ka All Mahila Dancers Association kala shim benta da ka jing shat ha ka te kisni nang ta shu ukenet maulong bat igari kin shikhar kila penki ya ki nong petkai da ka jing tem bat ki jing ruai jungki balayos ngau ru ya ka sur ka bas ngau tana na i pristila masi